Ka Ophis Deputy Commissioner Ri-Bhoi District harangkat ka jingetre lang bat kanong po Town Committee kum shibenta ban rakhi ya ka jingdap banyop san snem jangkari India hakalai tarik unaiwing kala Pynlong da ka program halor ka phang Ways of Art exhibition. Hakatai ka sngi ka kong RM Kurba ka Baderu ka Deputy Commissioner ka Ri-Bhoi District kala long kum ka kong san harangkat ka jingedon lang u Project Director jangka DRDA Ri-Bhoi District uba BJ Karshandi bat kiwe ki officer bat kinong kit kam jangka nong po Town Committee kinong hikai lembat ki kena school ki belawani shimbenta hakatai ka program. Hakatai ka sngi la samru ya ki khusnam shakinong job haka Ways Entrepreneur and Ways of Art exhibition but ya ka nam job haka kerdan beningkong bat balai la yo ora da ka St Paul High Secondary School but haka kerdan baar la yo ora da ka Alpha English High Secondary School nong po. Some posts nem jangka state ka jangi. Te haka be day bet kene kum kinong shong kinong kitkam jong ki kam baper. Kani ka pun kanong ban retrospect na banpet kaya bang ilale hakini kisnem kia kiblayan but hakam tang may katong ka team jang ni ka board kalong cleanliness na ka jingle ko jing suba te siam ba kani ka district jongi but pitte piru ka district jongi kadi ka main mo ka main kadi ka gateway jang ka state. Apa orang gateway jang straight ni pek kibri ki pection na ba ya ka district jang ni na do basdang hadu ba andakut but hadu na poi pat sa ka district te ha be le kaning sudiban kendu mo ya kinang shong kinang ket kam shong amdei tang kani ka town ka jang ni ri ka de jing train lang kumbala og ilang batch ng mene iba na po ilang batch ng jong kanong krak mo pero ay jing kren mene baga ni ka kam jile le ko jile suba kam da shong tan ha ka ko committee ka shong ha shimet jong ni devan shin kya gene na ma ka jing huai ka jing suba ko mat ka jing sa jing klan jong ni iwi nang shong tinga so men shi ka de ha be dan na ne yo on perkat Namar barok ki badan hangi, ki participant badan hangi. All of you pidan ka berita, ha kaban penkuat pensubaya kan di district jangi. Pinkran ye kini ye nang penkuat hapo, nang po thau kam tam hapo urban area. Ngai tu blaya pi ba, bat ki kong ki badan hangi. Kajing tray sitam kajong pi. Ni yo I, bat ni snowfall kajing kya jaga kam. Namar hamni umia tang ki brio la jong mo ande tan kum hasnong hathaw bayan tang ki nong shong jong ni ndre ne kalong lenti ya pai ba ka ba ha te ni ai ku ble ye pi ye jin tresh tam jong pi ba haju apon kani ka ni le ban bur ka thong ya la de banginang la batri kham ha kham jani nam ta ba le sa ku we ru kumangi piak te ba dang siya ni dang play katuga sanitary mat hante hapo paham si ru kalong pat jong ni celebration ka bani celebrate ya gani ka azadi ke amrit mahotsav mo habang